ïalam ïa ki dien ki siew, ki phlang ki kynbat, ki syntiew ki skur, ki krem ki khroh, ngi don ha ka jylla ka jong ngi. Ka khyndew kaba seisoh, ka khyndew kaba sboh. Ngi don ruh haba ngi ngam shapoh jong ka khyndew, ngi don ruh ki mar khyndew kiba kordor bad kiba remdor. Nangta phai sha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi long ka jaitbynriew, ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi long ka jaitbynriew kaba tip ïa ka jong ka akor ka burom. Ngi long ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha. Ngi long ka jaitbynriew kaba long shisur shidur. Kata ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jylla. Ngim lah ban klet ruh ïa kane kawei ka jingshisha. Namar ba ka Shillong ka long kata ka nongbah jong ka jylla Assam. Kumta ha ka por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngim donkam shuh ban khuslai nangno bad kumno ngin shna ïa ka secretariat, lane ka ïing dorbar thawaiñ, lane kita ki office bapher bapher ban pyntyllun ïa ka kam lam biang lut na dong sha dong. Ngi long shisha kum ki khun kiba la pynbiang lut da kita ki kmie ki kpa ha ki liang baroh. Pule puthi, ngi don ki skul kiba la pynam ha ka thaiñ kam ngi baroh kawei. Ki hospital ruh kiba la don mynta la palat spah snem. Sa kaei pat ruh ki paidbah ba ngi nang kwah? La biang lut na dong sha dong. Kaba shah ngi ka long ban ïaid ïa ka lynti ban kiew sha ki kliar jong ka lum jong ki bum. Kata ka dei nga ngeit wat ka long briew man briew. Mano ba kwah ban shu shong sah ha ïing treh, na ïing phlang ngim kwah ban shong ha ka ïing kaba sop ka tin. Na ka ïing tin sha ka ïing dewbilat. Ngi kwah ïa ki khun. Lada ngi kum ki kmie ki kpa, lehse ngim don lad shuh ban bteng ka jingpule. Ngi kwah ïa ki khun ki jong ngi ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad, ba kin kiew ha ka jingnang jingtip na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Ym don u briew ba kwah ban ong nga te nga hun beit bad ngi tulop ba ngi ïoh mynta. Ngi kwah ban kiew ruh ha ka liang kata ka tulop lane ha ka kamai ka kajih. Kata ka dei ka jingkwah ka jong man u briew ka briew, kiba don ïa ka jingsngewthuh, kiba don ïa ka jingsngewthuh. Hynrei sngewsih ko ki paidbah ba ïeit, jylla ka jong ngi ka sdang kum ka jylla kaba iphuh iphieng, kaba don lut na dong sha dong, kaba shah ka long tang ban shu kiew sha kita ki kliar jong ki lum. Hynrei kaei kaba jia, ynda la dei ka por ba kan dap 50 snem ka jylla jong ngi, ngi shem pynban ha ka jaka ba ngi nang kiew, ngi hiar sha ki kyrdan kiba sha trai ruh. Ïa ka jylla Meghalaya la buh ïa ka ryngkat bad ki 23 ki jylla kiba rit ha ka ri India baroh kawei. Ha kaba ki don ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India kiba kren, kiba ïathuh shaphang ka jingkiew bad ka jinghiar jong ki jylla ha ka ri India baroh kawei. O sngewsih bad sngewsynei, sangsot sngewlehraiñ ban peit kumne ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kaba ynda la dei kata ka por ban dap 50 snem, shem pynban ngi don sha ki bynta kiba sha trai ruh. Ngi don sha ki bynta kiba sha trai ruh jong kita ki 23 ki jylla. Lada ngim bat ïa ka kyrdan kaba khyndai, ngi bat ïa ka kyrdan kaba 10. Ha kiba bun ki bynta, ka pule puthi, ka koit ka khiah, ka rep, kita ki khynnah pat kiba long ka jingkyrmen bad ka lawei jong ka ïing ka sem, jingkyrmen bad ka lawei jong ka shnong ka thaw, jong ka imlang ka sahlang ka ri bad ka jaitbynriew. Ki rung pat sha kata ka lawei kaba dum khlem khlem, kaba ym don ka jingkyrmen ha ka, kaba pynlong ïa ki ba kin noh mynsiem, kaba pynlong ïa ka dur khmat jong ki, ym ka dur khmat kaba iphuh iphieng, hynrei kaba dum khlem khlem. Paidbah ba ïeit, kum u rangbah uba la ïaid ryngkat ryngkat ha ka rta bad kane ka jylla, nga shu tong kai nga tang 15 tylli ki sngi. Nga la ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka jylla kum u khynnah rit, kum u khynnah samla, kum u samla rangbah bad kum u rangbah. Ngam lah ki ban shah, ka mynsiem kam shah. Nga khia ka mynsiem, ka rung ruh ka mynsiem jong ka jingbitar. Balei ba ngi hiar katne katne kum ka jylla, baroh kum ka jaitbynriew. Nga ïohi ïa kata ka jinghiar ruh jong ka jaitbynriew, la ka long ka akor ka burom. Nga ïohi ha kita ki khynnah samla. Bad nga buh ïa ka jingkylli balei ka long kumne ruh. Bad kawei na ki daw ruh nga shem ba wat ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ngi bat ïa ka kyrdan kaba kumno, ka kyrdan kaba nyngkong ko ki paidbah ba ïeit. ha kaba ïadei bad kita ki longïing longsem kiba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah. Kata kaba ki ong female headed household. All India 14 na ka 100. Jylla Meghalaya 41 na ka 100. Ko ki paidbah, lada phi pyrshang ban puson ha kaba kum kaba ki longïing kaba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah, ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki khun ha ka pule puthi, haba ki pang ban pynïoh ki ïa ka jingsumar kaba bit kaba biang, ban pynbiang ïa ka bam ka dih na ka bynta jong ki, ban pynbiang ïa ki ka leit ka wan ka jong ki, ka kup ka sem. Kam long kaba suk ko ki paidbah. Lada don hapdeng jong ngi kane ka por kiba don ha kaba thuk, ki longkmie kiba ban kit ban bah ïa la jong ka ïing ka sem. Nga ngeit phin ong phin ïa mynjur bad nga, o kam long kaba suk ha ka pyrthei kaba tan bad kaba hiram kum kane ko ki paidbah. Kata ka dei ka dur ka dar jong ka jylla ka jong ngi. Ngi hap ban buh ïa kane ka jingkylli. Balei ba ki rympei ïing ki jong ngi ki tlot ki swai haduh katne katne? Ngi ju ong ïa ki baroh ki sdang na la rympei. Haba na rympei jong ngi, hooid ngan ym kren ïa ki longïing longsem kaba u kpa u la khlad noh. Nga kren, nga shu kren ïa kine kiba ngi hap ban buh jingkylli. Lada ki rympei ïing ki jong ngi ki don hapdeng ki jingbymduk bymbiang, ngin biang ha ka liang ïa kita kiba ong ha ka pule puthi, namar kynthei briew ka eh than ban pynbiang ïa ka pule puthi. Khamtam lei lei ban phah ki skul sorkar kiba ym biang ha kiba bun ki bynta. Ynda pang ban leit ha ka skul sorkar hadien 50 snem, ngi i ïa ka jinghiar ha ka liang jong ka, kiei kiei kiba dei jong ka sorkar. Bad kumta ter ter ko ki paidbah, ko ki paidbah, ngi hap ban buh ka jingkylli. Dei namar kata ka daw, dei halor jong kane ka jingshisha ko ki paidbah, kiba ngi sa sdang ïa kane ka Voice of the People Party ba ngi ong ba hap ban leh ei. Bad dei na kata ka daw ngi shem ruh ba kawei na ki daw ba ngi hiar kum ka jaitbynriew kum ka jylla, ka daw ka long ba ngim shym don ïa kita ki nongïalam kiban don ruh sa ïa ka jingïeit. Hooid, ki long ki nongïalam kiba ngi burom ïa ki, ba ki la pynïoh ha ngi ïa kata ka jylla ba pura. Hynrei tang kawei kaba ngi shem ruh, ba namar ba kim shym don ïa kata ka jingïeit, ban ïa ka 30, 40, 50 snem, ngi i kein ba ngi sa hiar haduh katne. Kumba u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingïeit kan sa shu jah bnai. Shisha i kumba ka jylla jong ngi kan shu jah bnai. Ngi mih kum ka party ïa kaban leh aïu, ïa kaban leit sha ka jaitbynriew ban ong, ko ka jaitbynriew, kane ka lynti kaba la ïalam ïa ngi lyngba kine ki 40, 50 snem, kam long ka lynti kaba shngain, kam long ka lynti kaba don ha kai ka jingkyrmen. Dei na kata ka daw ngi leit sha paidbah ban ong, paidbah, dei tang ha ka Voice of the People Party kaba don ïa kata ka jingïeit, ba ka jingïeit ka jong ngi ka long ïa kaban pynim pynbha bad ban pynkylla dur, ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur. Ko ki paidbah, ban sngewthuh ïa kaba kum kata, kaei kata ka jingïeit ka jong ngi na ka bynta ka 40, 50 snem. Ka nuksa iba rit iba nga lah ban ai ka long, ai ïa phai sha kine ki wah paidbah ban ïalap ïa ka election. Mo, namar kane ka samai election. Nga ïa em hangne, ïa u paidbah u long u paidbah uba stad, u paidbah uba sngewthuh ïa ka jingdonkam ban don ka jingïeit. Namar ym dei tang ka VPP, hynrei u paidbah baroh u nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit u dei ban ïadon bynta lang. Ngi shu leit ban pynma sha u paidbah. Naduh ngi sdang, haba ngi leit ngim tip ba u paidbah un pdiang ne em ïa kata ka lynti kaba thymmai kaba ngi pyni. Hynrei kaba sngewkmen, haduh kane ka janmiet ba mynta ruh, nga ngeit ka ïeng sakhi ba kata ka jingleit ka jong ngi ban bet ïa u symbai, u symbai uba ngi bha na ka bynta ka lawei, uba u symbai jong ka jingïeit jong ka lynti na ka bynta ka bynta la shisngi. Nga ngeit um leh noh ei. Nga ngeit katne u paidbah ba phi wan, nga ngeit ka don ruh ha phi ïa kawei ka thong ban leh ei ei kaba thymmai. Dei ne ym dei ne? Nga ngeit ka dei ka jingthrang ka jingangnud jong u paidbah. Namar la thait la ngiah la jlep, kajuh shi kajuh, kumjuh shi kumjuh mo. Ba ngi ong kumta namar ka dei kata ruh kaba la pynlong ïa nga ban shim ïa ka sienjam ban rung sha kata ka jylli. Ka jylli, ka jylli kaba ki ong kumno, ka politics kaba jakhlia. Mano ba pynjakhlia? Mano ba pynjakhlia ïa ka lynti ka syngkien? Shuwa ka Christmas nga kynmaw nga ïaid nangne. O ka khuid namar baroh baroh ïa mih ïa ka ban pynkhuid ïa ka surok. Shim ruh synsar pheh da ka um. Wat da long ruh da u pyrkhat ïa sait mai kine ki footpath. Tang ba kata ka dei ka jia tang mynstep lane mynsngi. Jan mih u juh u briew ka juh ka briew. Ba biah ruh tu ba bret mau tu paket syiem. Paket u paket rajang ba kono. Nangta i plastik kwai. Wat ta shun. Beng noh itu ba thoh wat. Thoh ta shun ïa ta lut baroh baroh. Kata ka dei ka jingïaid lynti ko ki paidbah. Ba ïa kata ruh nga ong ïa phi, ym don kaba eh, ym don kaba bym lah. Lada ngi shim ïa ka rai ban leh ei ei kaba thymmai. Ka VPP nga mih ban ïa ai ka phi ka mon ka phi ka diang ïa i Bah Ardent, mynta ba sai mo. Western Rangbah jong ngi. Ha u snem 2020, nong Bah Ardent, ha kane ka kynti te nga ai phi ka phi ka mon ka phi ka diang. Ka kjat ban ïa kylleng sawdong. Mo, te namar balei nga ong kumta, 2010 la khot i Bah Ardent ïa nga. Hei doktor, wan lang seh sha ka jylli, ka jylli politics. Wan Bah Ardent, sha nga ngan shakri ki khynnah, ki khynnah samla hangtei Port Nehru. Ban ngan shakri ïa ka kam ka jong u Kynrad. Kumta ki ïa, 2020 ngam lah shah ko ki paidbah. Nga shim ïa ka rai rangbah, kam dei ka rai khyllung. Haba nga shim ïa ka rai, wei phi ba leit rai khyllung. Haba ïohsngew ba baroh baroh ki ong, oh, politics ba jakhlia. Shisha wei ba leit paidbah ban pynjakhlia ïa kaba kum kata. Hynrei ko ki paidbah, ha ka jingsngewthuh jong ka Voice of the People Party, ha ka jingsngewthuh jong u nongïalam u jong ngi, uba ngi ju ïakren ïakhana, ha shuwa ban shim ïa ka rai rangbah, ha ngi ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka politics ka dei ka kam kaba kyntang. Ngim lah ban leh da u thalai ka. Dei namar kata ka daw, o nga shlur ban mih. Namar balei? Ba nga tip ba kata ka politics kaba ngi kren ka dei kaba don ki nongrim kiba skhem ruh wat ha ka ktien ka jong U Blei. Nga shlur ban mih bad ki nongrim ki jong ngi kiba ngi kren kylleng sawdong. Ba ngi ïa kaba lada kita ki nongrim jong ka politics kaba ngi kren, ïa ka ban pynim pynbha pynkylla dur naduh mynta, na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Da kata ka politics kaba katkum ka nongrim Blei, kaba khlem ka bamsap, khlem ka jingleh shu ïang khmat, khlem ka leh donbor, tang ïa ka hok, tang ïa ka hok. Bad kumta ngin ïa, kata ka dei ka politics ka jong ngi ko ki paidbah. Bad ka politics ka jong ngi, dei kata kein ki rung leit ban tyrwa sha u paidbah. Rai ban rung sha kane ka jylli kaba nga la kut jingmut ka long ngan long shakri. Bad kum u shakri ha ka Voice of the People Party, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah, ka party ka long ha khlieh jong kiei kiei baroh. Dei namar kata ka daw ruh, ha ka por ba kine ki saw ngut ki MLA, kiba uwei na pdeng jong ki u dei u MLA na kane ka constituency kaba phi la jied. Ha kaba phi la jied ïa ki nongrim, phi la kyntait ïa kita ki jingshah pynbieit, phi la kyntait ïa ki pisa, phi la kyntait ïa ki kular, ki kular ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Khublei shibun ïa kine ki paidbah baroh kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ba kaba sngewtynnat ka long, ha kane ka kynti nga ngeit ïa ka MP election ruh, ym dei shuh tang kito kiba kyrshan ïa i Bah Albert. Hynrei nga sngewthuh ruh don shibun sa kiwei pat kiba mynta hadien ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la sngewthuh ba ym don da kawei ka lad ka lynti ïa ka ban pynim pynbha pynkylla dur ïa ka ri ka jong ngi, la tang da ka lynti jong ka Voice of the People Party. Te kaei kaba nga sngewthuh ka long, kaba kum u shakri uba phi long ki kynrad, kaba sah ïa nga bad ki paidbah ka long tang ba ngan shakri hok. Tang ba ngan shakri hok bad ba ngan leh hok. Namar ba ki kynrad ki jong nga, la ki long ki para mynsiem kiba kordor, o bad kiba bad ki bym don ka shyntur ban kren. Ka mariang sawdong sawpur kaba i sangsot. Ka dei ka kamram ka jong u shakri ban leh ei ei na ka bynta jong kita ki para mynsiem kiba long ki kynrad bad na ka bynta kiwei pat kiba uta u nongbuh nongthaw u la buh ha nga bad ha ngi ki briew ïa ka ban teit ban khmih ban suba ïa kita. Namar ngim lah ban im tang para briew da kaba ïeh noh ïa kiei kiei ki jingthaw ki jingmei, ngi hap ban ïeh imlang. Dei hangta keiñ ba ngi don ka jingkyrmen ïa kaba haba ngi ong ban pynim pynbha pynkylla dur, ym dei tang ïa phi kiba long ki kynrad ki jong ngi, hynrei ïa kiwei kiba ngi hap ha ka jingpeit jingkhmih jong ngi. Te kumta ki paidbah, lada u paidbah jong ki 36 tylli ki constituency ki bit ïa nga uta u shakri uba wan ban tyrwa, ban long uta u shakri na ka bynta ban mihkhmat na ka bynta 36 tylli ki constituency jong ka Shillong Parliamentary seat. Nga kular tang kane ba ngan shakri hok bad ba ngan leh hok. Sa kawei pat ka long ba ngan ym shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngan ym shet kylla ruh ïa ka party kaba ngi la don bynta ban seng. Kam dei ka party kaba la shu mih kumto ko ki paidbah. Hynrei ka dei ka party kaba nga ju ong, ka dei ka party kaba U Blei nga i ka long kumta. Kaba ha ka ïa kaba biang tam, kumba long ha ka jingïaid lynti ki khun Israel, man ba ki rakhe ïa ka jingdap 50 snem, kata ka Jubili ksiar ka jong ki, kiei kiei kiba phylla ki jia. Nga kyrkhu ha kane ka jaitbynriew, kumba ka jaitbynriew ka la ka ju duwai ban sei ban leh ei ei ka jaitbynriew. Nga ngeit ka VPP ka dei kata ka party kaba U Blei u la saiñdur. Te kumta ko ki paidbah, ngin ym thok, ngin ym shukor ïa u paidbah, ngin ym shet kylla ïa ka jaitbynriew. Tang ïa ka hok, tang ïa ka hok ngi kular ban leh. Kynmaw ko ki paidbah, ban buh ha ka jingduwai ban kyrshan ïa ngi, ngi long hi tang ki briew kiba dap da ki jingduna ha ki bun ki bynta. Hynrei nga mut ba kumba ngi la buh ka jingshaniah ha U Blei, ka jingkyrmen ha kaba ngi sdang ïa ka party ruh tang hangta kaba ngi kyrmen. Nga ngeit skhem ruh ryngkat ryngkat bad ka jingkyrshan ka jong ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ryngkat ryngkat bad uta U Blei uba tip ïa kaba kut naduh kaba sdang, uba la ïa ngi ka jingstad ka jingshemphang, ïa ka mynsiem shynrang ban tur ïa ki rai ïa ki rai tam, ban rah pat ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew sa shisien sa shisien pat sha ka jingim nam kiba hajrong. Khublei shibun paidbah ba ïeit.